kawai na ki kunhun jong ki Shiparalok kabana kathain bhoi rambong ha ka jingilam usamla pensngai lang nongrum kalashim mi ka senjam ka bakrau ha ka ba ki te ki Shiparalok kilalet ban no senyang ai jingirap Shaki arpui Tylli ki longyeng ki baduk jong ki ba ha ka snong Umktieh Daki marbam kum ukhau uphan umpniang bat ki we ki jai marbam ki te ki arpui Tylli ki longyeng ki de ki baju im bat kamai pendap penbiang halaki yengki sam ki jongki daga baterai lane belanong sngi kaba hakum kane ka jing pakhang ha ka jalla bar ka district hi barok kawai kilai kendu ke jing e ki babun rukom namar ka jing bamyo lat ban lej bella lane banyo ya ka jaka bella skoi bani inde na kono na sang ni shulong tang prok kumni ni de na thaim roi we de na mopon we de na ulun na barumbong ka to kan kiramba mo makurdo samla we nong ilam ni dan ni pasngan norum te kumani ka perthai mata ka ma ni ka jinge kumuni kani ka thram ni yang simpang ka apur leng ka leng ka akta ai borok khamtam ni hirit kriya bat khamtam kini ki beduk bat ki beduk tam klam shim la yo kalat ban mi ban nek ban trei ban ta wat ka bam ban thek tharai kala kham shan jinge ai